Uba Renington Lingdo Tongkar MLA ka Mawkyrwat constituency mentaga sengi ka apsau trek ujelia ulale jingo. Yaga Jingkieng Ïaid Kjat kepada Shah Pynjulor hakini gi arsengi beladem nagadaw ga jingjur jong uslap. Kani gelawan ra ke jing ya bun teligishno ka than pin den diwa Shah Umjaraiñ ha Southwest Castle District baki wei de kishnong ki pamarjan. Namar kata nakaliang uba Renington Lingdo Tongkar Uloong ba unsa tao ki Leit klenti kumno banyo panchnapin bahabyang yakan ki Jingkieng Ïaid Kjat kabala julor nang ba on omon rai ki jing yaki pai ba jong ki shnong ki tao bependan kam ling ba gani ka Jingkieng Ïaid Kjat. Konteks yakan ka Jingkieng kabala hapno nakadaw ng jur slap kaba jatno ka Jingkieng Ïaid Kjat kaban connect ka shnong Umjaraiñ shnong pendiwa shnong Shah itu orang kabaram kam tapi Shah balat volunteer kaban dia partai yang Jingkieng man kaban nong ke kaba Ïaid Kjat nang ne Jerman kasih kaba Ïaid ne bande sekini kisnong banjar sene Shah mahal kilat mungkin dia apa penghab yang Jingkieng kaba sampai kino ke skem ni la ne ide penghab yang